Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakasi Students Union hagasngi balang kalalaj ay daga ejahar persya ya ka Legal Rights Observatory hadin bakala pensap riang ye ka khubor lamler kabala keno badai ki khot ka KSU kilwadan kiti haga jingjia ha Mahadev Khola hagala sngi ublay mentaka sngi ka arpo hunre tarik unaitung usamla James H Mapnyang ubadai Legal Affairs Secretary jong ka KSU ulalai ai daga jing ujor FIR ha USP City ha Shillong usamla Mapnyang ulaong ba ke LRO ling ba ke rensan Twitter jongka kala keno baki dai ki khot ke KSU ki baladon kiti ha ke jingjia ha Mahadev Khola Henry ulaong ba ke jingjia kam yadon benta AA bat ke KSU ulaong ru ba ke LRO ha ke rensan Twitter kala ong kumni hatu ke balang Presbyterian kan sange no ye ke jingwan ra ye ke jing isi ha ke kti nong wei ke LRO kala tho will the Presbyterian Church stop hate mongering usamla ma pnyang ulaong baki bakum giti jingken tho harensan social media ki long ki babakla bat ki bayalam bakla ru ulaong baga jing thmu jong ka LRO bat ki bre ki bala tho ya katei kalong ban wanra ya ka jing shongsok hapdeng ki kinhon nyam bat ban thau ki kam ya kulmar hapdeng ki kinhon ba pher namar kata ulakintu ki polet bat kin shim ya ka senjam persha ya ke LRO bat ki bre jongka halor ka jing persang ban wanra ya ka jing penshet niam bat ka jing sngo ya pher jat benreo ban paweng bat pendam no sisendon ya ka Twitter account jong ke LRO bat kum juru ban le AA kat kum ka an namar ka jing pentho bria ya ka KSU ha ka be dei bat ka te ka jingjia ha Mahadev Khola